La tip bha ïa u Sanjay Dutt na ka jingim jong u kaba eh ha Bollywood. Ha kata ka por ba ka jingdih drok kam pat ju long kaba paw ha India, u la kylla long u nongdih drok uba shyrkhei. U la klim ruh ïa la ka jong ka tnga kaba don jingpang cancer. Bad ha ka por jong ka jingjia pynthei bom ha Bombay ha u snem 1993, kaba la wanrah ïa ka jingkhlad noh jong ki spah ngut ki briew, bad ka kyrteng jong u Sanjay Dutt ka la mih shakhmat. Ki kmie ki kpa jong u, u Sunil Dutt bad ka Nargis, ki long ki briew ba ki paidbah ki burom namar ka jingtrei mon sngewbha jong ki. Hynrei ki kam jong u Sanjay Dutt ki la pynjot ïa ka nam jong ki. Ka phlim Sanju kaba mih ha u snem 2018 ka la pyrshang ban pynkylla ïa ka dur jong u Sanjay Dutt da kaba pyni ba ki jingbakla jong u ki dei na ka jinglong khynnah lane na ka jingtrei shitom. Hynrei ka jingshisha ka long kaba kham jylliew. Ka jingbym shim khia jong u ka lah ban dei ka daw kaba la wanrah ïa ka jingpynthei bom. Bad ki jingïasnoh jong u bad ki briew underworld ki la paw shai. Hynrei ki paidbah ki dang ïaroh ïa u. Bad kane ka jingjia ka pyrkhat ïa ka jinglong jingim jong u Sanjay Dutt naduh ka jingeh ha ka por ba u dang rit, kaba wanrah ïa ka jingdih drok jong u, haduh ka jingpynbor ïa ki kynthei kiba la shu mynjur, bad ka jingbym patiaw halor ki kam jong u kiba la pynmynsaw ïa kiwei. Ka jingim jong u Sanjay Dutt ka long ka jingpyrkhat kaba jylliew halor ka jingïaleh jong ka khlur, ka jingpan map, bad ka bor jong ka dur jong u haduh ka jingshisha. Shuwa ban sdang ïa ka video, lada phi dang wan thymmai, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel bad sa comment ïa ka video ba phi kwah ba ngan pynmih. Ale ngin sdang ïa ka video. Ha kawei ka interview, u Sanjay Dutt u la ïathuh shaphang ka jingeh kaba u la mad na ka jingdih drok. Ha kawei ka por, hadien ba u la dih LSD, u kpa jong u, u Sunil Dutt, u la khot ïa u na kawei ka kamra. Hynrei wat la u pyrshang ban teh lakam, ki jingphohsniew kiba bakla ki la ktah jur ïa u Sanjay, haduh ba u la kyllon ha khmat u kpa jong u. Hadien, u Sanjay u la pdiang ba ka jingdih drok kaba u la mad 9 snem mynshuwa ka long ka jingim kaba eh ïa u. Bad u ai jingmut ïa ki samla ba kim dei ban ktah ïa ki drugs. Lada nujor bad ka phlim Sanju, ka jingsdang dih drok jong u Sanjay ka long shuwa ka por kaba la kdew ha ka phlim. U la pyrshang ïa ki jingdih ba ktah naduh ba u dang 6 snem. Bad dei u kpa jong u hi uba la hikai ïa u sha ka jingdih sikret, da ka jingthmu ba kane kan pynsangeh ïa u ban dih. Hynrei kane ka jingpyrshang ka la shu pynduh noh, namar ba u Sanjay uba dang rit u la lah ban pyndep ïa u sikret baroh uwei, kaba la pynkhuslai ïa u kpa jong u. Wat la ka jingïajan jong u bad u kpa ka long kaba kham formal, hynrei ka jingïasnoh jong u bad ka kmie ka long kaba pher bha. Ïa u Sanjay Dutt la kha ha ka 29 tarik u Naitung 1959 na ki aktor ba pawnam, u Sunil Dutt bad ka Nargis. Shuwa ka jingkha ïa u, ka Nargis ka la sangeh shuwa na ka kam acting ban leit trei mon sngewbha, khamtam ban ïarap ïa ki khynnah kiba don jingduna ha ki dkhot met. Haba la kha ïa u Sanjay, ka Nargis ka la pyni bha ïa ka jinglong kmie bad ka la batai lut ïa ki bynta baroh jong ka jingim jong u. Ka ju ïalam ïa u sha ka jingïalang bad ju phah ïa ka jingïeit kaba khraw eh. La ithuh ruh ba ka jingkha ïa u Sanjay Dutt ka la wanrah ka jingmyntoi ha ka jingim u Sunil Dutt, ha kaba u la ïoh bun ki bynta aktor bad u la seng ïa la ka jong ka production house kaba la tip kum ka Ajanta Arts. Hynrei u Sunil Dutt um shym la sngewhun ïa ka kam ak jong ka Nargis, kumta ka la leit sha ka kam trei mon sngewbha. Ka la ïoh ka jingithuhnam na ka Indira Gandhi namar ka jingshakri jong ka. Haba ka Nargis ka donkam, ka ju ïeh ïa u Sanjay ha ka jingsynran ka kmie jong ka, kaba la pynlong ïa u ban ïoh mad ruh ïa ka jinglong tynrai Muslim jong ka. La kha ïa u ha ka ïing kaba la buh ïa u khun kum uba kyrpang, ha kaba baroh ki jingkwah jong u la mynjur. Kane ka rukom sumar ïa u ka la pynlong ïa u Sanjay ban long u briew uba tyngeh shisha, kaba la pynkhuslai ïa ka Nargis. Ka jingim kaba suk jong u Sanjay ka dang ïai bteng haduh ba u Sunil Dutt u la rai ban phai ïa u sha ka skul boarding ha ka rta ba u dang don 9 snem. Namar ka jingkhuslai jong u kpa jong u halor ka jinglong jong u kum ka jingdih sikret lyngkhot kiba don ha history na ki nongpynmih phlim kiba wan kai ha ïing jong ki. Kane ka jingkylla ka long kaba eh ïa u Sanjay, uba la sngew kumba u la shah kyntait bad la pynsaja ïa u. U la pyrshah da kaba khlem leit klas, da kaba pynkulmar ïa ki nonghikai bad pynpoi ruh ïa ki paralok ha ka jingdih sikret bad jingdih drok. Hynrei u Sanjay u dang ïai long ba shitrhem ha ka jingïeit ïa ki paralok jong u, kaba la pynshlur ïa ka jingpaw ba u dei u briew uba don mynsiem kaba bha. Ha ka rta kaba 10 snem, u Sanjay u la ïohi ïa uwei u khynnah baduk ha surok ba khlem sopti. Bad khlem kano kano ka jingsngew shakri, u la ai noh ïa ka jaket jong u ha u khynnah. Kane ka jingjia kaba u Sunil Dutt bad ka Nargis ki ju ïeit ban ïathuh, ka pyni shai ka jingïeit jong u naduh ba u dang rit. Haba u Sanjay u mih na skul boarding, u la kylla long uba laitluid, uba lah ban shim rai da lade. Hynrei haba u la wan phai sha ïing, ka jingim jong u ka la kylla. Baroh ki para marjan jong u ki la heh la san. Ka kmie jong u ka la kynthup bha ha ki kam trei mon sngewbha jong ka. Bad u kpa jong u ruh u la long ba kynthup bha ha ki kam phlim. U Sanjay u la sngew ba um dei shuh ka bynta kaba kongsan ha ïing. Bad ki kyndon kum ka por shong ïing bad ka bam lang bad ka ïing ki la khanglad ïa ka jinglaitluid kaba u la mad ha boarding school. Kane ka la pynlong ïa u ban khuslai haduh ba u la sdang ban pynkheiñ ïa ki kyndon ha ïing kaba la sdang ïa ka jingdih drok jong u. Haba u leit pule ha Elphinstone College, u Sanjay um ju don jingmut ha ka jingpule bad um ju leit klas. Hynrei u ju pynlut por ha ki rock concert, ki dukan sha bad leit peit phlim bad ki paralok kiba la pynpoi ïa u sha ka jingdih drok. Ka jingdih drok jong u Sanjay ka sdang na ka jingpynbor jong ki paralok bad ka jingkwah ban pdiang ïa u ha ka kynhun. Haba ka jingdih drok ka la nang paw bha, u la sdang da kaba pyrshang ïa u ganja kaba la poi sha ka heroin bad sha ka acid. U Sanjay Dutt u la pdiang hi da lade ba u la pyrshang ïa baroh ki jait drok ba lah ban ïoh, haduh ba u la khang ïa lade ha la kamra ban ïoh ban dih drok. Ki kmie ki kpa jong u, ka Nargis bad u Sunil Dutt, kim shym la tip ïa ka jingjur jong ka jingdih drok jong u ha mynshuwa. Bad ka Nargis ka la kyntait ban ngeit. Ka jingdih drok jong u Sanjay Dutt ka la pynsniew ïa ka kam jong u da kaba pynslem ïa ka jingpynkhreh. Bad khnang ba un wan biang por, ki nongpynmih phlim ki la ai drok na ka bynta jong u. U la poi ha ka bynta ba u la sngew kumba un ïap man ka sngi shuwa ba u la sngewthuh ïa ka jingkhlaiñ jong ka jingdih drok jong u. Wat la ka jingdon ki phlim jong u Sanjay Dutt kam pat long kaba bun bad ba ka jingktah jong u ha Bollywood kam pat khlaiñ, hynrei u la pynlong ïa ka acting kum ka bynta kaba kongsan ha ka jingim jong u. Ka jingïeit jong u ïa ka kam phlim ka wan na ka jingbym kwah ïa ki jingpule kaba la pynlong ïa u ban kyrpad ïa u kpa jong u ban wanrah ïa u ha ka kam phlim. Ha ki snem 1980, u Sunil u la pynkhreh ïa ka jinghikai kaba tyngeh na ka bynta u Sanjay, kaba u la pyndep wat hapdeng ka jingdih drok. Haba u Sunil u la sngewthuh ïa ka jingtrei shitom jong u khun jong u, u la pynbna paidbah ba u la long uba khreh kaba la wanrah ïa ka jingmih jong u ha ka phlim Rocky. Ka kmie jong u ka Nargis ka la sngewkmen shisha namar ka ngeit ba ka jingtrei kan pynkut ïa ka jingdih drok jong u. Ka Rocky ka dei ka phlim action revenge kaba la shna da u Sunil Dutt hi. Hynrei sngewsih, kane ka phlim kam shym la jop ha ki paidbah. Ha ka jingjurip jong ka India Today, ka phlim Rocky ka la kdew kum ka phlim ba shah dur. Ka jingak jong u Sanjay Dutt ka la shah kynthoh jur, ha kaba kawei ka jingjurip ka ong ba ka daw bah jong ka jingbymjop jong ka phlim ka dei hi u Sanjay. Ki nongjurip ki la kdew ba um shym la biang ha ka jingak bad ki nongpeit phlim ki shu peit ïa ka phlim tang namar ba u Sanjay u dei u khun jong u Sunil Dutt bad ka Nargis. Hadien kawei ka interview sha ki lad pathai khubor, u Sanjay u la pdiang ba ka Rocky kam shym la don jingmut eh ha ka jingim jong u. Ha ka por ba dang shna ïa ka phlim, ka longïing jong ki Dutt ka la ïoh ïa kawei ka khubor kaba sngewsih. La pyntip ba ka Nargis ka don pancreatic cancer bad la hap ban phah sumar ïa ka ha New York. Kane ka khubor ka la pynkhih ïa ka longïing baroh kawei. Ka Nargis la kit sha America bad ka jingshna ïa ka phlim Rocky la pynsangeh shipor. Ynda la pynshisha ba ka dei shisha ka cancer, u Sunil Dutt um shym la shah ïa u Sanjay ban leit sha New York da kaba pyndonkam ïa ka kam kum ka daw. Hynrei ynda ka jingpang jong ka Nargis ka la nang jur, la khot ïa u Sanjay bad ki para kynthei jong u ban leit sha New York. U Sanjay u tip wat la tang shipor ruh u hap ban ïehnoh ïa ka jingdih drok ba un lah ban don matlah ka kmie jong u. Hynrei ki jingjia ba sngewsih jong ka jingkyrni ki la long kiba shyrkhei haduh ba um lah satia ban ïehnoh namar ka jingdih drok ka la synshar ka jingim jong u. U Sanjay u la buhrieh ïa 30 gram ka heroin ha juti jong u bad kit ïa ka sha New York. Ha kawei ka interview u la ïathuh ba um da kynmaw shuh kumno u la lah ban ïaid lyngba ka immigration bad kano ka lah ban long ka jingduh jingkyrmen ïa ka longïing jong ki Dutt ha kane ka por lada u shah ban. Ynda u la poi ha New York, u la tip ba u kpa jong u u la lap ïa ki drugs jong u. Bad u Sanjay u la don ka jingshlur wat ban pan ïa ki drugs biang na u kpa jong u. Kane ka jingjia ka la pynkhih shisha ïa u Sunil Dutt uba la shem jingeh lypa bad ka jinglong kaba shitom jong ka tnga jong u katba u khun jong u u la ngop ha ka jingdih drok. Ka Nargis kam kwah ba ka jingpynmih ïa ka phlim Rocky kan pynslem. Ka angnud ban leit jngoh hi ïa ka premiere jong u Sanjay. Namar kata, wat la um kwah, u Sanjay u la hap ban bteng ïa ka jingtrei ha ka phlim. Hynrei sngewsih, tang lai sngi shuwa ka premiere, ka Nargis ka la khlad noh. Hadien, u Sanjay u la pynpaw ba um shym la ïam halor ka jingkhlad jong ka kmie jong u. Hynrei ar snem hadien, haba u la sngap ïa ki recording ba khatduh jong u Sunil Dutt bad ka Nargis, u Sanjay u sngewsih shibun. Ka Nargis ka la don ka jingkyrmen kaba khraw ïa u Sanjay bad ka kwah ba un leh bha shuh shuh ha ka jingim jong u. Ban pyndep ïa kitei ki jingangnud jong ka kmie jong u, u Sanjay u la bteng ïa ka kam jong u, wat la u dang shah ktah ha ka jingdih drong. Hadien ka phlim Rocky, u la trei ha ki phlim kum ka phlim Johnny I Love You, ka Vidhata, ka Main Awara Hoon, ka Bekarar, bad ka Mera Faisla. Hynrei, ym don kawei ruh kaba jop. Wat ki phlim kiba la leh shibun ha ka box office ruh, kim shym la wanrah ïa ka jingjop kaba khraw ïa u Sanjay. Katba um pat lah ban ïeh ïa ka jingdih drong, ka jingim bad jingtrei jong u kam shym la don jingkylla. Ha kane ka por, ka jinglong jingman jong u Sunil Dutt ruh ka la nang sniew. U la pynpaw ba ha ki snem ba u dang long khynnah, u la kylla long uba dom riam bha. Bad hadien ba ka Nargis ka la khlad noh, ka jingdih drok jong u Sanjay ka la nang jur shuh shuh. Hynrei da ka jingbha ïa u Sanjay, u kpa bad ki para kynthei jong u kim shym la ïehnoh ïa u. Ka jingkylla ka la wan hadien ba u Sanjay u la thiah ar sngi lynter namar ka jingktah jong u drong. Bad ka jingsngewthuh ka la wan ha u ba ka jinglong jingman jong u ka la nang sniew. Khlem pynslem, u Sunil Dutt u la rai u sha ka jaka sumar ïa kiba dih drong kaba dei ka rehab center, ha kaba u la ïoh jingsumar. Wat ha kane ka por, ki para kynthei jong u ki la ïai don lang ban sumar ïa u. U Sanjay u la pyndep ar snem ha ka rehabilitation. Bad hadien kata, u la lah ban jop ïa ka jingdih drok jong u. Hynrei ka bynta kaba long ka jingkylla ha ka jingim jong u ka dei hadien ba u la mih na rehab. Ha kata ka por, u nongdih drok barim jong u u la wan ban ai drok biang ïa u. Hynrei u Sanjay u la kyntait, kaba long ka bynta kaba kongsan tam ha ka jingkylla ha ka jingim jong u. Ka jingïaid lynti jong u Sanjay Dutt ha ka film industry ka la nang long kaba kham sngewtynnat shuh shuh, namar ba ha ki san snem ba nyngkong jong ka kam Bollywood jong u, um shym la don kawei ruh ka film kaba long superhit. Hynrei ha u snem 1986, ka film Naam ka la wanrah ïa ka jingkylla. Wat la ka jingim jong u actor ha ka film ka kut noh, hynrei u Sanjay Dutt kum u nongak u la ïoh ïa ka jingim thymmai ha ki dohnud jong ki nongpeit film. Ki bynta jong ka film Naam, kum ka jinglong jingman jong u para shynrang uba kloi ban leh ei ei na bynta ka pisa, bad ka jingduh jynjar ha ka jingjia ba ïadei bad u drong, ki long ki bynta kiba ïadei shibun bad ka jingim shisha jong u Sanjay Dutt. Ki nongpeit ki la sngewtynnat ïa ka acting jong u bad ki la phai khmat sha u. Ha kaba kut jong ki snem 1980 bad ki snem 1990, u Sanjay Dutt u la ïoh ïa ka jingïeit kaba khraw na ki nongpeit, khamtam ha ki shnong barit. Ki film kum ka Teja, ka film Khatarnak, ka Zeherle, ka Thanedar, ka Khoon Ka Ghar bad ka Yalgaar ki la jop bha ha ka box office. Ki film kum ka Sadak, ka Sajan bad ka Khalnayak ki la long ki film kiba la kdew ïa ka jingkylla ha ka Bollywood. Ka Sajan ka la pynskhem ïa u Sanjay Dutt kum u nongak ha ki film ba ïadei bad ka jingïeit. Ki nongpeit ki la don ka jingsngewlem kaba khraw ïa u bad ki la ïakhun ban tip shaphang ka jingim jong u, kum ka jingkhlad jong ka kmie jong u, ka jingdih drok jong u, ka jingwan phai bad ka met kaba khlaiñ bad ka jingleh jong u ha lyndet ki film. Shibun ki briew ki ai jingïaroh ïa u Salman Khan kum u nongpynlong rukom ha ka Bollywood. Hynrei hashwa jong u, u Sanjay Dutt u la long u icon ba khraw eh jong ki industry. Ym tang ka jinglong jingman bad ka dur jong u, hynrei wat ka jingïeit jong u ruh ka pynshoh beit ïa ki briew. U Sanjay Dutt u la poi kha bad ka Richa Sharma ha u snem 1987. Hynrei ka Richa kam shym la long ka briew ba nyngkong eh ha ka jingim jong u. Ha kaba shna ïa ka film Naam, u la ïadon bynta bad kawei ka hostess na Philippines ba kyrteng ka Sha. Khyndiat por hadien, u la ïakynduh pat bad ka actress Kimi Kakkar. Bad haba la kylli ïa u Sanjay lada u sngew shisha ïa ka Kimi, u la jubab, hooid. Hynrei shen, ki khubor ki la por ba u Sanjay u la ïehnoh ïa ka Kimi na ka bynta ka Richa Sharma. Katkum ki jingïathuh, u Sanjay Dutt u la ïalang samla haduh 380 ngut ki kynthei. Bad ha ka por ba mynshuwa, don ka por ba u la ïalang haduh lai ngut ki kynthei ha kajuh ka por. Haba u la ïapoi kha bad ka Richa Sharma, ki briew ki ngeit ba u la shongthait. Bad ha u snem ba bud, hadien ka jinglong lok jong ki, la kha ka khun kynthei jong ki ba kyrteng ka Trishala. Hynrei ka jingïeit jong ki kam shym la neh slem, namar ba ka Richa la shem ba ka don jingpang brain cancer bad ka hap ban leit shah sumar ha New York. Naduh ba u Sanjay u la duh noh ïa ka kmie jong u na ka daw jong ka cancer, u la sngewthuh ba kane ka jinglehnoh kan long kaba jynjar bad ba slem. U leit man ka por sha New York ban peit ïa ka lok bad ka khun jong u, bad haba kylli ïa u, u la pynpaw ba u sngewtynnat ban leit jngoh ïa ki. Hynrei ka por ka la bteng bad ka jingleit jong u ka la nang duna. Ha kane ka por, ki khubor shaphang ka jingdih kiad bad ka jingleit party jong u Sanjay ki la sdang ban pur sten. Ki jingjia shaphang ka jingjan jong u bad ki co-actress jong u ki la sdang ban mih ha ki headline. Ki dur jong u bad ka Amrita Singh, ka Ekta bad ka Anu Agarwal ki la sdang ban mih ha ki kot khubor bad u la ïoh ïa ka kyrteng kum u Casanova. Haba la kylli ïa u shaphang kine ki jingkynnoh, u Sanjay u la leh kumba u long u briew ba shah thombor. Bad ha kajuh ka por, ka jingjngoh jong u ïa ka lok jong u kaba dang pang ka la nang duna shuh shuh. Ha u snem 1991, ka phlim Saajan ka long kaba hit bad ka daw bah jong ka jingjop jong ka ka dei ka jingïadei hapdeng u Sanjay Dutt bad ka Madhuri Dixit. Ha kane ka por, ki khubor shaphang ka jingïadon bynta jong u Sanjay bad ka Madhuri ki la pur stet bha. Man la kawei ka kot khubor ka don ki kolom ba heh ban ïathuh shaphang ka jingïaieit jong ki. Ki arngut ki la pynlut por bun lang bad ka Madhuri ruh ka la ong ba u Sanjay u long u co-star ba ka ïeit tam. Ha kajuh ka por, ha New York, ka jinglong jingman jong ka Richa Sharma ka la nang bha bad ka la pynkhreh ban wan phai sha India. Hynrei haba ka la poi, u Sanjay Dutt um shym la leit sha airport ban pdiang ïa ka. Ka Richa ka la sdang ban sngewthuh ba u Sanjay u la pyrshang ban leit na ka. Ka la leh katba ka lah ban pynlong ba ka jinglong lok jong ki kan neh. Hynrei ha u snem 1993, u Sanjay Dutt u la ïakhlad noh bad ka. Kane ka la pynjot syndon ïa ka Richa namar ka la sdang ngeit ba ka dei namar jong ka ba kam shym la lah ban pynneh ïa ka jinglong lok jong ki. Ka jingktah ka long jur ruh ïa ka khun jong ki, ka Trishala, kaba hap ban im khlem u kpa. Haba peit ïa kane baroh, kawei ka jingkylli kaba sah ka long, kumno u Sanjay Dutt u lah ban pynshobeit ïa ki kynthei shibun? Wat haba u la shah kynnoh ha bun rukom, balei ki kynthei ki dang ïeit ïa u? Uwei na ki co-star jong u Sanjay Dutt u la pynpaw ba u don ka sap kaba kyrpang ban pynshobeit ïa ki kynthei. U ju leh kum u briew uba duna, uba la mad shibun ki jingeh ha ka jingim. U ju leh ruh kumba u donkam shisha ïa ka jingïeit bad ka jingpeitngor jong ki kynthei. U Sanjay Dutt u kwah jingisynei na ki kynthei. Bad kane ka long ka daw ba ki kynthei shibun ki ju jied ban shaniah ïa u. U Sanjay hi u la pdiang ïa kane ha kawei ka interview. Ha kawei ka liang, kane ka long kaba sngewthuh. Namar naduh ba u dang lung, u la donkam beit ïa ka jingsumar bad ka jingpynsngam. Hynrei lait na ka jinglong sniew, kawei pat ka bynta kaba shyrkhei jong ka jinglong jingman jong u Sanjay Dutt ka long ba u long u briew ba eh, uba pyndonkam ïa kiwei kumba u kwah bad ba u peit poh bha ïa ki kynthei. La ngeit ba ka samla ba nyngkong eh kaba u Sanjay Dutt u la ïeit ha ka film industry ka dei ka Tina Munim. Ki la trei lang ha ka film Rocky bad ha kane ka por ki la shoh jingïeit. Haba ka Nargis ka dang shitom, ka Tina ka la kyrshan shibun ïa u Sanjay. Ka la ïeng ryngkat bad u ha ka por ba u don ha ka jingdih drok. Hynrei u Sanjay Dutt u long u briew ba eh ha kiba bun ki liang. Kum u Gulshan Grover u la pynpaw, ha ka por ba ka Tina ka dang trei bad u Rishi Kapoor ha kawei ka film, u Sanjay u la ngeit ba ka Tina ka la ïalang samla rieh bad u Rishi Kapoor. Ha ka jingshah pynbitar, u la shim ïa u Gulshan Grover bad leit sha ïing u Rishi Kapoor ban shoh ïa u. Hynrei ka lok u Rishi, ka Neetu Singh, ka la lah ban pynbeit ïa ka jingjia. Kumjuh ruh, u Sanjay u la leit ban ïapynjulor bad u Rajesh Khanna. Ka Tina ka la ïakheit noh bad u Sanjay namar ka jingdih drok jong u ka la nang jur. Bad u la pyrkhat ruh ba ka Tina ka la shukor ïa u. Ha ki interview, u la ong ba um don jingeh lada ka lok jong u ka trei, hynrei dei tang ha ki business ne ha ki boutique. Bad um ju ailad ïa ka ban trei kum ka actress. U la ithuh ba kane ka long ka jingsngew shiliang, hynrei um ju salia ïa kaei kaei kaba kiwei pat ki pyrkhat. Ha ki film industry, ki briew ki ju ngeit ba u Sanjay Dutt u long u briew uba leh khynnah. Ki briew ki ju map ïa ki pop jong u bad ki ju wan ban sumar ïa u. Hynrei ha u snem 1993, kane ka jinglong jingman jong u ka la wanrah ïa ka jingduh burom kaba khraw ha ka jingim jong u. Ha ka film Sanju, la pyni ba ki kot khubor ki shu kynnoh lamler ïa u bad ai ïa u ïa ka kyrteng u nongshun ka ri. Hynrei kawei ka bynta kaba la ïeh shadien ha ka film ka long ba lada u Sanjay u la bud ïa ka jingai jingmut jong ki kot khubor ha katei ka por, un lah ban lait na ka jingkynnoh kum u nongshun ka ri. Bad ka mukotduma jong u ruh kam shym la bteng slem haduh katta katta. Ha u snem 1992, hadien ka jingpynpra ïa ka Babri Masjid, ki jingkulmar ki la jia ha Mumbai. Ha kane ka por, u Sunil Dutt u la ïarap shibun ïa ki nongshah ktah. Hynrei ki kynhun ki Hindu extremist ki la ngeit ba u kyrshan tang ïa ka kynhun Muslim. Ki briew ki la sdang ban pyrshah ïa u Sunil Dutt. Bad haba u Sanjay Dutt u la ïohi ïa kane, u la pan jingïarap na ka sorkar ban ïoh ïa ka jingshngaiñ. Kane ka jingpan jingïarap ka long ruh namar ka jingdon ki jingïadei kaba tyngeh hapdeng ka Bollywood bad ka underworld kaba la nang jur ha ki snem 1980 bad ka 1990. Haba u Sanjay um shym la ïoh ïa ka jingpan na ka sorkar bad ki jingthombor pyrshah ïa ka ïing ka sem jong u ka la nang jur, u la lum ïa ki suloi bad ki tiar siat lyngba ki nongpynmih phlim jong u ba kyrteng u Samir Hingora bad u Hanif Khandewala. Ha ka 18 tarik u Kyllalyngkot 1993, u Anis Ibrahim uba dei u para jong u Dawood Ibrahim uba dei u don jong ka underworld, u la phah lai tylli ki suloi AK-56 bad 25 tylli ki bom sha ïing u Sanjay Dutt. U Sanjay u la bat tang kawei ka suloi bad ïa kiwei u la pynphai ïa ki. Ha ka 12 tarik u Lber 1993, ki bom ki la pynthei ha ka lyngkhuh Mumbai ha ka jingthmu jong ka jingpynrem ïa ka jingpynpra ïa ka Babri Masjid. Kane ka jingthombor kaba la tip kum ka Black Friday ka la long katkum ka jingpynïaid jong Dawood Ibrahim. Hadien kane ka jingjia, palat spah ngut ki briew ki la shah tohkit, kynthup ïa ki nongpynmih phlim u Samir Hingora bad u Hanif Khandiwala. Ha ka 11 tarik u Ïaïong 1993, ki pulit ki la ïoh jingtip ba u Sanjay Dutt u don kti ha kane ka jingjia. Bad ha ka 13 tarik u Ïaïong, u Mumbai Police Commissioner u la phone ïa u Sanjay bad u la pyntip ba ka kyrteng jong u ka la mih ha ka jingtohkit. U la bthah ïa u Sanjay ban wan phai noh kloi sha India na Mari Motors, ha kaba u dang thmu ban shna phlim. Haduh ka 20 tarik u Ïaïong, la pynshisha ba u Sanjay Dutt u la bat ïa ki tiar shet kiba la ai da ki riew shim kabu. Kumta, la ujor mukotduma pyrshah ïa u halor ka Terrorist and Disruptive Activities Prevention Act, ka TADA, bad kane ka la long ka jingsdang jong ka por kaba eh tam ha ka jingim jong ka ïing ka sem jong u Sanjay Dutt. Wat haba lah ban long ba um don kti, u Sanjay Dutt u hap ban mad bun snem ha kashari bad ha patong. U Sunil Dutt ha ka rta kaba la heh, u la hap ban pan jingïarap na ki myntri bad pyrshang katba lah ban ïoh ïa ka hok na ka bynta u khun jong u. Bad dei tang ha u snem 2006, hadien kiba bun ki snem, ba u Sanjay Dutt u la pyndep ïa ka jingshong patong ba la rai pyrshah ïa u. Hynrei kine baroh kim shym la jia lada u Sanjay Dutt um leh tang kawei ka jingbakla kaba khraw. U Baljit Parmar, uba dei nongthoh khubor barim, u la long ba nyngkong eh ban pynpaw paidbah ïa ka khubor ba u Sanjay Dutt u don ïa ka suloi AK-56. U Baljit u la ïoh ïa kane ka jingtip na kajuh ka thanat pulit ha kaba u Hanif bad u Samir ki la shah tohkit. Ban pynshisha ïa kane ka khubor, u la phone bunsien sha u Sunil Dutt, hynrei u Sunil um shym la jubab. Hadien kata, u Baljit u la phone sha u Sanjay Dutt, bad u Sanjay u la pynshisha ba kam donkam ban tieng, namar u Police Commissioner Kamra u la ong ïa u ba ym don jingma ei ei. U Baljit u la ai jingmut ïa u Sanjay ba lada don ka tiar siat, u dei ban aiti noh kloi ha ki bor sorkar. Lada u leh kumta, yn pynngat ïa u tang ha ka Arms Act, bad u lah ban lait na ki jingkynnoh jong ka TADA. Hynrei u Sanjay Dutt u la leh da kumwei. U la bthah ïa ki briew jong u ban ot ïa ka suloi bad ban bret ïa ka sha duriaw. Ynda u Baljit u la pynshisha ba ka jingtip jong u ka dei kaba shisha, u la pynmih ïa ka khubor paidbah. Kane ka long kaba donkam namar lada um pynmih, kiwei ki lad pathai khubor kin sa pynpaw ïa ka khubor ha kano kano ka por ruh. Haba u Sanjay u la phone biang ïa u, u Baljit u la ong ba ki tyllong khubor jong u ki long kiba shisha, bad u Sanjay u dang don ka lad ban aiti noh ïa ki tiar siat. Hynrei u Sanjay um shym la sngap ïa u, bad ha kaba kut u la shah bat ha ka mukotduma Terrorist and Disruptive Activities Act, ka TADA. Haba la kylli ïa u Baljit Parmar la u peit ïa ka phlim Sanju, ka jubab jong u ka long kaba shai. U khlem sngew ba u Sanjay Dutt u dei u hero uba dei ban shna phlim halor ka jingim jong u. Ha ka jingshisha, u Baljit u la ngeit ba ka jingbym husiar jong u Sanjay ka la ïarap ban wanrah ïa ki bomb blast ha Mumbai, kiba la shim ïa ki mynsiem jong kiba bun ki briew bad la mynsaw ki hajar ngut. U la pynpaw ruh ba lada ki pulit ki la lap ïa ki tiar siat shuwa, kane ka jingjia ba sngewsih kan ym jia hi. Haba sngewthuh ïa ka jingim jong Sanjay Dutt lyngba kane ka video, ka paw ba ka jingïatreilang jong u bad kiwei ki briew ki la ju long ka jingkhleh jong ka jingïeit bad ka jingbym sngewbha. Ki bun bha ha Bollywood kiba ngeit ba ha ka mynsiem u Sanjay u long kum u khynnah, u ju sumar ïa baroh, naduh ki nongtrei ha set phlim haduh ki para koidi ha ka por ba u shah set patong. Ki paralok skul jong u hi ki ong ba u Sanjay u ju burom ïa ka jingïatreilang. Bad ha ka Bollywood ruh, haba u Mithun Chakraborty u la ïoh jingmaham na ka underworld namar ki jingkynnoh ba u don jingïadei bad ka actress Mandakini, u Sanjay u la phone ban ïarap ïa u. Kumjuh ruh haba u Shah Rukh Khan u dang wan thymmai ha ka industry bad u don ha ka jingïakajia, u Sanjay u la leit ban ïarap ïa u. Na ka bynta kiwei, u Sanjay u long ka jingmyntoi bad ka jingsneng namar u la lah ban jop ïa ka jingdih drok kaba jubor bad um shym la ktah shuh ïa ki drugs. Hynrei ha kajuh ka por, ki bahaïing hasem jong u ki la mad shibun ka jingshah shitom namar jong u. U Sunil Dutt u la pyrshang haduh ba u la khlad noh ban pyllait ïa u Sanjay na patong. U la ong shisien ba ha ka por ba u Sanjay u shah keh bad shah rah sha patong, u la sngew kumba ka jingtrei shitom jong u baroh ka la shu jah rngai. Ki para kynthei jong u ruh ki la mad jingeh ha ki snem kiba bun. Nyngkong namar ka jingdih drugs jong u, bad hadien pat namar ka jingshah set patong. Ka Tina Munim ka la hap ïehnoh ïa u namar ka jingdih drugs jong u. Ka lok jong u ka Richa Sharma kam shym la ïoh ïa u tnga uba ai jingkyrshan ha ka jingïaleh jong ka pyrshah ïa ka cancer. Tang kine hi, khublei shibun.